Kublai pi baro nagalang kadu dasyon kendra Shillong ipidang sobhai pi syakatut kubor mata ka janmiet shwaban pash ki kubor nganya pet shwai ki mat bakong san. Thau history Uniraj Chopra da kabalong unong India ubaningkong banyo khur takma rupa haka World Athletics Championships. Ladon uway ubayo ikijingpang monkeypox hanong ba Delhi kabapenlong bandon saungut kibayo yakani ikijingpang hakari. La penlong ya ka health camp kam awareness program halor ka scheme nalsa bat ki scheme sarkar hakashnong penthor harib hoy district. Bat rai ka TMC ban penyeng dai Dr. Saralin Dorphang kum ikirtong banyakon ya ka election sya ka yeng dorbar tauan ka jilla Meghalaya arhajar arpulai na Mauhati constituency. Ki khubor ki babnia Unong Korea katakmak siar haka Tokyo Olympic Uniraj Chopra ulala banyo thau history dakabayo aban Korea katakma rupa haka jingele kai javelin throw haka limpung World Athletics haka de limpung kongsan kabla penlong ha Eugene ha Oregon United States Uniraj ulawan haka kerdan ka baar hadien ba ulala ban kawang prapupra point iway lai mitar hene ka step. Unong yele kai javelin throw kari Grenada u Anderson Peters ulayo ban Korea katakmak siar hadien ba ulala ban kawang khandai po point sausan meter. U President kari Ramnath Kovind ula ai khublai kerpang ya Uniraj Chopra halor kani ka jingla ka jong u ban Korea katakma rupa haka jingele kai javelin throw haka limpung World Athletics Championships. Menteri rang badu kari Narendra Modi bat Menteri katanat yele kai kari u Anurag Thakur kila ai khublai ya Uniraj Chopra halor kani ka jingla ka jong u lingba ka Twitter u Modi ula ong ba kani ka long ka jing urlong ka bakraw nakabenta uwe unong yele kai ba kerpang kari ula ong ba kani ka de kapor ba kerpang na benta ki kam yele kai kari. Katanat ka kot ka khia hne ka sngi kala pentip baladon uway unong pang uba life south nem kerta ba syong basa hanong ba Delhi bala pentia hakajaka ai jing sumar ka ba kerpang halak nayak hospital hadien bala suba ba ulayo ya jing pang monkeypox ya kane la pentikna da ka National Institute of Virology Pune hadien bala depet nong muna uni unong pang ulasdang ban khamyo bor hakate ka jaka ai jing sumar ba kerpang uni unong pang ubadon bet hapo kanong ba Delhi ulalong ubasaw banyo ya kani jingpang hakari layo jingtip ru ya ki belajan ba uni unong pang la set slung ya ki katkum ka kendon bala penmi da katanat ka kot ka khia shu la penlong banwat ya ka daw jong ka jingabet ya kani jingpang. Ka Meghalaya State Legal Service Authority MSLSA Shillong haka jingas no okti rangkat bat katanat Social Welfare, Health and Family Welfare DHSMI, Community and Rural Development jong ka sarkar Meghalaya bat ka District Legal Service Authority Ribhoy District nongpo kila penlong ya ka Health Camp kam Awareness Program ka bashisngi halor ka scheme nalsa bat ki scheme sarkar hapo ka phang Bridging the Gap haka shnong penthor Ribhoy District hinin ka sngi hagani ka sngi lawan banyashim da unong bishar badon burom ka High Court of Meghalaya kam Executive Chairman ka MSLSA Shillong o Justice HS Thangkiu kom ukongsan haka jingedon ringkat u District but Session Judge kam Chairman ka DLSA Nongpo u B Joshi haba ai jingkren hagani ka sngi u Justice HS Thangkiu ula yaro ya ka jing sedang kabla shim da kitanat sarkar ba pher haka banya shim benta bat ka MSLSA nakabenta ban penlong ya kani ka program. We want to introduce kawai kadi ka pilot project gawa na kalyang ida public post-op healthcare management. Kani patan hawi PE kani ka team mun ta singi mut ka kyong bridging the gap. Bridging the gap mun kolom ka jingking pun ban ai ka jingrap ban pun. Tigali ka Meghalaya State Legal Authority kala kare kum ka an jo kanalsa. But kibun ki lengba kani baik ini menteri lang dikipat pa banirap iki hakim lang salang babaniwa ikikop. Hashwa jong ka election cha ka yeng dorbar tauan jong ka jilla haus nem arhajar arpulai kinong yalam bapaw ka seng sign perthai Trinamool Congress balalam khmat daw Dr. Mukul Sangma kum president ka seng kilale cha Mauhati constituency badru ban penbanaya i Dr. Saralin Dorphang kum ikirtong jong ka seng banyale na Mauhati constituency lajit ru ya i kum president ka TMC Mauhati block committee.
Ka Department of Sociology jong ka Women's College ka Lapenlong ya ka workshop ka basisngi halor ka pang Tourism Development in Meghalaya, Problems and Prospect henin ka sngi. Ya gani ka workshop labay da katanat Public Health Engineering PHE Meghalaya. U Principal jong kani ka college u Dr. Ratnadeep Roy ula ay ka jingkren pediang sngaubha. U Professor Jomino Mautho ula longkum u Shongknor jong kani ka program ban ay jingkren halor ka kam jingok kai perthei kum ka way ni ki kam ka bala ban kentiw ya ka yo ka kot ha ka jilla. Kiwe ki ba ay jingkren ha kani ka sngi ki kentop ya u District Forest Officer Arul Nana Mathuram, i Tourist Officer i Caroline Kiriam, i Assistant Professor ka ICFAI University Shillong i Apsara Marwen, but i Professor Benjamin Lingdo ka Nehu Shillong. Tourism industry, as we all know, is the fastest growing industry in our world today. And in fact, when we are talking about the challenges that we are facing as a country, as a state, when we talk about the state of affairs as far as the economy is concerned, if you talk about the growing unemployment in the state and in the country as a whole, I think tourism sector is the way forward. Tourism sector is the way forward. Dagajing tmu bat itu ya ka sap ki samla ya lekai hakaleng ka jilla hakajing lekai ki ba pher ka Meghalaya State Olympic Association hakaji snok ti ringkat ka office u district sport officer ka West Janta Hills district bat katanat sports and youth affairs kila penlong ya ka state talent identification program ha jowai tung ya phai sha ka ne ka khubor ya ka state talent identification program ka badang ya hakaleng jong ki ka atli ki district po ka jilla la penlong ru jowai West Janta Hills district henen ka sngi hakabalai spa sapu arngut kinong elek kai kila syak persang haki South League jing persang kata haka 4 meter sprint 10 meter speed ladder run compass drill bat ka vertical jump hajuai la shem ya kandangut kinong elek kai ki bahakarta ka bakal ar lai ka saw ka san bat khat riu ba yahap kerdan bat kinong elek kai ka perthai ya kani ka program la pelong da ka Meghalaya State Olympic Association MSOA haka jing snok ti rengkat bat katnat Sports and Youth Affairs ka Sarkar Meghalaya pala pentekam daga H Shupho ban UK hapo ka jingkmi no hilakai Olympic ka Australia haka jing hilakai triple jump jong usnam ka kandai spa propo uyan campel and development programs and then elite pathway programs and development programs for 10 to 13, 14 to 16, 16 and above for both boys and girls, and then above that super elite. Which are people who are already at or almost at international standards. Working President MSOE ba John Khasi yang ula pentip ba hadu menta kajing pelong ya talent identification test hakish put di district bala penmi ikinong lek kai bastet bat bala banyelek kai bah ba ya kor kompetibet yaki on ai da ka H10 saka MSOE ba Sarkar jalla kanang begini kinong lek kai ba kentup iki coach kinong kai kilan met kinyo ya kabu ban pen kampet bet ya ladi harangkat kijing tip ki bapakan atuk sing do krani we sponsor Denmark pre FIFA World Cup juga Denmark utau la pliga ka World Class Academy ke bapau namba di urang kli wong ba sebut lagi kena Meghalaya ki UM dengan pediang lada ki don kini ki measurements so that means if they are under 3 seconds hakato kita nak hijau condition pak video kita kuat verify kajing la bat syam ya kinoi lek kai ki babun ki ba ya hap kedan bat kinoi lek kai ka perthai ka pen i ba ka Meghalaya ka don ki sap ki babun ha keleng ka jela bat don kam ban prat lenti kerpang bat ai men sim ya kini kinoi lek kai ba kinla ban yelek kai ba ha ki lumpung kari bat ka perthai Bureau Report Didi Meghalaya Mentapan ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sumideng ha Shillong. Ka jing shet ka long arpo point pra degree Celsius, bat ka jing kriat ka long khat nyaw point nyaw degree Celsius. Ka jing ngam ka haw ka long khandai pun riu na ka shi spa men step, bat khandai pun riu na ka shi spa jan miet. Ka jing hap slap ka long khat way point iway millimeters. Kanon ka jing hap slap ba malu mala habun ki jaka. Haswa bangin pen kut no ngi pen kamaya phi ba yakani ka khubor na lor ka ba phi yo I haki television philar ban page live haka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la kasngi philar ban page ka khubor jong ka DD News Shillong haka Instagram Facebook ba Twitter Shwa ban poi sha ka bakot jong ka thup khubor ngi nya page biang sa shi sian ni kimat ba kong san
Thau history Uniraj Chopra dakabalong unong India ubaningkong banyo kur takma rupa haka World Athletics Championships. Ladon uwe ubayo ikajingpang monkeypox hanong ba Delhi kabapenlong bandon saumut kibayo yakan ikajingpang hakari. La penlong ya ka health camp kam awareness program halor ka scheme nalsa bat ki scheme sarkar hakashnong pentor Haribhoi district. Badrai ka TMC ban penyeng dai Dr. Saralin Dorphang kum ikirtong banyakun ya ka election cha ka yeng dorbar thauan ka jilla Meghalaya Arhajar Arpulai na Mauhati constituency. Te parlok katung ilapoy siya kapakot jong katuk kubor jungi mata ka janmiet hado men syambyang bat pila syai kasngi kublay pi baro. Carelessness while building